Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka jingmi ki jingkan thok iba persya yaw ba planets iem bu unlong kumus iem ka hima sora, haka arpo hunyaw tare ujemmang arajar arpun rio na ka liang niw rang ba, ulam mi syakmat ban ay ka jing pensay. Haka jeng kran baru ba planets iem ula kambau di persa try jang pa iem freemansings iem bala jet yu da ka kur kumus secretary ka kurs iem sora bat kumta lara usa syau benairu udang day ukur kes iem sora. Ula ang bahausnam araja arpusau upayem freemansing ula pen banaha ka jeng langkur ba unday mo uban syemti ya ka kam kumus iem da ka bapen pau ba umarem dor uday na kuy ka kpo bat kumta kala day ka pali jang ban pet ya ka hima. Kajing day jong ya imama freemans iem tengah day persatrai jong imama freemans iem. Te ngaday nya keng uta upis iem upa keteng uplanet iem. Ngaday upsatrai jong imama freemans iem bamkwai dwar ublay. Bat ngaday mga banyale ya kani kakat iem. Halor kijing mi kibabun kijing kento kiba persa ya ngami sakmat ban pensai ya kijing sya bat kinong rem kibangadon. Nasimru ya kani kabu ban pin itu ilde hapi kikun ke hajar jong kahima sora. Lingba kini kilat patai kubur. Ngadai ikun siu jong i mei diang timai siem sora. Bat iba sipara trai bat i mei kitimai siem sora. Iba dei ikmi jong imama freeman sing siem. Ngadai uskatri jong kakpo siem sora. Jong imama freeman sing siem bat lajit yang da kakur kakur siem sora bat nanmar kata kadaw lada sa ubenai ru ngadehi utrai kur siem sora ngajuan ngajulej sesora bat kibun ba itu yang sora ngajulej sikikur sora sikikur jong siem sora bat makiru ki itu kikur siem sora ru ki itu kibabun kidon badon seselong bat sewe-sewe ru ki itu bahaya te imama jonga i hak senam hajar pusau hau benai April ladang ambakla hakta hikisnam i ong i lakhot bat yakakur ke jonga bat hakata kapor ipen i ya kikot kisla banga dei manga ban mi bujili ne ban hiar pateng haka joka ka jong i namar ba ila batai lopa ha kita ki hakata ka jing yalang jing kendu jing i jong i bat i tengah dei upasa trahi jong i bat hakata kapor ngadei ukunrang ba jong ka kurs im sora bat umaram dor udai naka wei ka kapo bat kumta kumbu kunyi jong ka kurs im sora kalau day kapali ke jonga banyalam ya kahima. Tekumta ngalawan sakmat bang ngalarai bat longkat belong. Bat ban pendap ya kata kejing temu ke jonga. Bat kejing ang nuat ke jong imama. Ba imama nadu por bidang don hakani kasla pertairu. Ikwa hiyanga ban simenti ban mi ban simti ya kakam kejing. Bat ilaju ong yang abor-bor lah juga hika yang abor-bor kumnuru bangan mi bang hakapor kumnungan yale ya kakam seim te ko usa ka waipat habai dei bat kakam seim hak hima sora kalong kumni kan hadin belayap usim ka kursim ka dei ban lum ban lang ya baro ki kursim hakani ka kenti ba ikhlat imama Omdon kanu kakur banlum banlang banlum ita kikur siem ban ya jiet yata usiem ban ya sei yata usiem ya utau nong mi pateng ndrei hakani kapo la susai sop klem ka jingtip jonga wat ki sei umaram doru klem ka jingtip jongi kakur siem ka jongi nak po jong imama bat klem ka jing menjur jong baro jong kakur. Namar kata
Don hok ban lik pan sanat klem ka jing ya baik la hayeng ne hasam ni na ka kur tela sura ya sakador bar hima batang ban supenda berkomut buat nang ba unyo sim ban yo sim no te imat kani ka jingle kani don manu mat ba ya ba sule buat ba unyo dong sim no Uba planet ula pensai ru bahadin kejing klat no upa iem Freeman Singh ke klam don kenu kejing pentep syakakur henrei la sule sop pentung yos iem maram dor kumus iem klam kejing menjur na kakur bat kumta don ya ka hok pen lik pan sanat. Toba planet kadon ru kejing keno ban ong ba phi kham shem la lik mi syakador bar hima phi la lik be syakko konsil ban pentep habai de kejing kwa ban ikuni khat siem to hatu kai ka penlong ni phi te halor kani ka benta te mar hakatu por Badang sedap klat imama. Tengi kum kaying kesam ngidang don kajing susi. Ni pat don kata kajing perkhat kaba kum ni kum tai sipang kata ka kam sim kajing ni. Tadin katukan ni sngi ki layak ki sngi ki sngi bat ki tayo ki benai. Tang tu kum kaying kesam ni sia perkhat no kum kaying bat kakur. Tang tang kum kakur ngelerai bat kakur hi ngelerai ba kadon ni dayban mi no sakman banya yale yang ni ka khat sim te halor kata ni na ngan liang ka jong ni ngan lek mi sa district council te ngalek pedi baki ni ki kot ru to kalong am ba ngan yale ka ni ka sim te na ka liang ka district council kam khang yanga ki ong kata te ka song kamon hangi ka kur ba ko banya le phap ke tangata hi ba ka nagaliang te sunsel ka ong ta ken te phi hap lek mi saka hima mo lek kendu saka lek mi saka hima ta kata kapor nga lek mi no saka hima Hakawai pat kalyang uba planet ula pensai ru bola daban ai da kasithi show acting chief ka hima sora bukwa banya kon ha ke election jets min ha ka khat lai tarik urempang arhajar arpun riu te ngali aisnon ka ni ka ngali aisnon ka ni ka kot po ka hima bangan ya kon ya kane ka khat sim ha po ka hima sra ka de ha ka khalai tarik benai ba arhajar arpun riu to pila an batai pitho ayo to kajing tho thi jong phi bedi ban lek pani tho e sakai ma te kani te kajing tho jonga te nga tho how acting chief ka hima sora east kasil district Meghalaya subject kapus im ka hima sora rangba badon brom katkum kate ka subject blakado haneng nga pentip sapi bakat kum kapus ka balaj jong usim ka hima sora rengkat bat kajing dei bak ka nomination bat ka election nagbanta kani kapus hapo ka United Khasi Hills District Council appointment of section of chief and headman acts khat khandai spa san khanda ba nu urang ba ubahap ha kariti ka dostur jong ka hima ula banyale ya kane kapus daka baburom ya phi nga usri planets im ubadai ukhun persa jong elite Freeman Singh im ngalong ubabit babiang banyale ya kane ka comes im in klat imama te la batai lut ya ka ai ka ba ade ban mi sakmat ba la batai nga yong pek ya pek men ya le sim kumno la batai lut ya nga ba kumno ban men ya le sim te kata kapor ila ai artat ya kini ki kot ya nga kini ki kot ke la ai nga ya kata ka jing her pateng kum kini ya ki kot ki jing her pateng bat ka ko we nga yo na ka office jong ka hima sora bat kini ki kot ba ai mai nak hima sora bat sakawai pat ki bai ai na mai ya kani kot ka jing her pateng na ka ying ka jongi na ka ying jongi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya